paralok, kane ka dei ka pla kaba phi la klet ha jaka design mo, ha kane ki line GS Road, hangne jan Bimula. Te phi lah ban peit ïa kane ka rong pla jong ki, te phi lah ban wan shim. Hynrei ki dei ban tip pat kiei ki tiar kiba don ha kane ka pla, khnang ba baroh ki paralok kin lait ban kam kulmar mo. Kiei ki tiar kiba don hangne pla, nga ngeit ba ma phi ki trai phi lah ban tip ïa kiei kiei kiba don hangne ka pla, te tang ïa kiba tip te ngin pynphai ïa kane ka pla. Te paralok, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video jong nga. Te kane ka video ka dei kaba donkam na ka bynta jong phi, ki paralok kiba ju share ïa ki video jong nga sha kiwei pat ki paralok. Ha kaba mynta ka sngi ka don ka jingklet noh jong iwei i kong lane i bah ïa kawei ka pla kaba rong shoh broin mo, ka maroon artat lane ka, ngam nang ban batai bha ïa ka colour, te sa shu peit ma phi ïa kane ka video, ngan pyni ïa ka colour jong kane ka pla ha kane ka video. Te paralok, lada don na pdeng jong phi kiba la kum klet ïa kane ka pla ha dukan ha ki thaiñ GS Road Bimula shane, te sngewbha ban wan sha kine ki bynta. Nga ngeit tharai phi tip ïa ka dukan kaba phi la klet. Te tangba tang kawei nga kwah pat ban ong sha phi ki paralok, kane ka dei ka jingshisha. Namar shisien ba ngi pyllait ïa ki video, shibun ki briew kin sa don kiba kam ïa kane ka pla. Hynrei nga ngeit na ka liang jong phi ki trai phi tip kaei kaba phi thep ha kata ka pla. Te lada phi wan ban shim ïa kane ka pla, nga ngeit ba phi nang ban batai kiei pat kita ki tiar kiba don hapoh jong kane ka pla. Te tang kumta hi paralok, sngewbha ban ïa share ïa kane ka video namar ka dei ka long ruh kum ka jingïarap na ka bynta ki paralok jong ngi kiba la klet noh ïa kane ka pla, ki don ki mar ha katu ka pla. Te nga ngeit ba phi phin sngewthuh ïa kane ka video kumno ban share bad kumno ban pyntip sha ki paradoh parasnam. Te na ka liang jong nga, nga ju ïaleh hi na kawei ka por sha kawei ka por ban pyllait ïa ki video. Lada don kiba klet ïa ki pla lane ki pla pisa kumne kumtai ter. Khublei shibun paralok, nga ngeit phi la sngewthuh. Te sa nang ïa share ïa ki video kiba donkam. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. किसा वाला? ओ, मीन का? मीन का पास दिया। आपका पास नहीं? इधर छोड़ा, लेकिन मीन का पास है। Pyni min. Don pla, kaei ka don tu? To pyni. Te paralok, kumba nga la pyntip ba tang kiba dei trai ki lah ban text lane ki lah ban comment hapoh jong kane ka video. Namar ki trai ki tip ïa kaei ka jingdon jong ki tiar ha kane ka pla, te tang kita kiba dei trai ki lah ban wan shim. Na ka liang jong ngi ngin ym ai lada phi wan kulmar.